Ki Khynnah School Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ki le yo ban le jngoh ya ki lightly ki jaka jinking mau kodok lenti che khong thong matilang pak hapo ka jingelam isa Francis Chanyang Sir Remy Bel Sangriang Sir Michael Palia Sir Bedwell Nadon Miss Marylinda but Sir Unitas Chanyang ki Khynnah ki le yo ka jingkhoi joga mei mariang ringkat ke dasbin bala bu kerpang ki Khynnah ki yoi bagi try shinong try jaka ki penpau bagi kengkor ya geding kisi ya gido do wa bat kum no ki pin itanat ya lagi jong ki jaka khnang bakkan kring ya ki wei ki Khynnah ki yo iru bakum no ki try shinong try jaka ki krendon akor don buram don suram mi ki tourist klem kano ga jing kren to amet ki pen da ka man sim jo ga jing kluj ki yo iru bagi try shinong ki yo nong lingba kalat kamai ka ji nyuma ki Khynnah School ki pen pau ba ndala poi shela ki jong ki shinong ki tau hapo ying po sem kin perkhat thamai ban sain du de ka imlang salang da ka basdang ka jing pen khu ya kan pau ying la jong ban sumar khu ya ka lagi ying la jong ya ka compound ying la jong ya ka kper ka pra la jong khub lai shibon
I see your but